pan pau ni konik sham kajingkwa ya kaban ai kublai Christmas na kabanta ka 17 North Long Constituency kabang mikmat ko mamali bat ya ka 19 Chia Constituency ko mikmat mensua ko MDC marna sokit ram kini ki artli constituency hani ka por ngayeng kum uwei na preng jing thau jong play na marka Christmas kamut tanam tajung Kristan ka Christmas kadai nak benta baro namaru Jisu kami semlawan ban kha shini ka perthai nak benta jungi Kristan ane nam ta ka wei ka japan rio ne nak benta ka perthai stulup pat khamtam nak benta ki jing thau ki jong blai tengah shimane kabu hani ka por ban ai khublai Christmas basuk bakamen patu ai khamtam ma phi ki khon samla bat baro ki ba penkhre bat ki ba rakhi hene ka Christmas ai bangin pentikna bangin rakhi ka da kalenti ka badon ka jengmut bangina ban priang yu Jisu belong sim ka jingsuk par ka jingsingai ublai i tapman sim palat ka pertai hadu bam sumlo benut ulai lo yangi dalau jong khon ba marwei utrai jungi Jesus Christ ubalong usim ka jingsuk ba jingsingai bat kham tamru ngitip ba simlawan na ka banta ka jing penkela kata ka conversion ka bangi on ka tian wei ka ba ka jingja jong ki wei pat ki banta hakari India lembang ni ke Christmas tungin duai kerpat i ublai nombor nong thau bakum ki para jing thau tungin burom iwei pat tungin burom ngin yokor ya ke jenget iwei pat kham tam e nginget skem bakata ke jing penkala angin pensautu ala dia bakum Kristan tungin kala kum Kristan basisha kum ki riwet Hindu tungin kala ki Hindu basisha kum ki riwet Muslim tungin kala ki Muslim basisha bat kiwi dia kani ka ba kuat pen pau kalong ba kajing pen kre ya kaban priang Jisu lembah Christmas kapan kan mau ya kajing pen ipau ba kim dei ki ba pen thami da kita ki light ki balong klek lani da ki ba pau shabar dengan sengo deki ke bangi penkre shisha mengi awan priang Jisu apa tunur ke mensim jungi kanang ba mangiru nginyo ita ka bor ke jing lembah Christmas mengi map bat mengi iwei pat ngashim mengi ka por banai kublai Christmas besuk bakamen na ka banta jong pi wei to ai baki khon samla to ai ba baro ki barakhi Christmas tungin pentikna mengen rakhi ka da ka lenti ka baron ka jingmut da ka jing shongshit handai da ka jing shirham bara ka juko por na sim ini ka lat hakani ka singi ka bakhadu jong unus nambarim arajar arpulai uban selino bat ubangin pediang pat lembah ka singi ka baningkong jong arjar arpusa tungin puson ni ki por ki balai bat ngin bu pat ita ka final resolution ngin bu pat ita ka thong hanus nama thamai kam tam e bangin duai ngin kerpat i ublai nombor nong thau bonai ke jing start ke jing shampang ha ki nong yelam jong ka ri ke jongi jong ka stella ke jongi kam tam bakin la banwan ra ita ka good governance but bakin la ru banwan ra ya kata ka state ka bamdon ka corruption tangkat ni ngashim biang sai sir ni kabu banai khublai Christmas basuk bakamen baru senam thamai ubadon kejing kermen bat ubadap ubabiang baru bapoh pai kublai sibon ya pi baru